Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Working President jangka United Democratic Party lani kay seng UDP uba Paul Lingdo haga jingkren jang haga jingyalang penskam ya kinongkit kam jangka UDP Youth Wing lani ka shnat trekam jangki samla UDP ka North Shillong constituency ulaong bau MLA umday umana ubahap na beneng lani jingtau khala lani alien uba wanna ka waypat ka planet nrei MLA uba kipat ba kijiet ukup ya ka dor jongkihi uba Paul ulaong balada ki pai ba ki kren kat ba kren ba udai ube ubam nang nrei ga jing kren joki ka thau shaladi namar ba dai ma ki hi ki ba jiet ya u bat om dai ba u shuthung hi ula kren sngo khia halor ga jing duna ki nong yalam ki ba tebet ha ki ni kisngi ki ba menta bat ulaong ba ki pai ba ki dai ban perkhat bha haus nem khat khandai spa new puar ki yo ya ki nong yalam ki ba kumno bat ayu ba ki dai ban le menta kadai ru yapi wei pai wei ban pentikna ba ngin tebe ya ki dong musa ban wara ya ki jing shai bat tiet ya ka bom ban wan ra ya ka jing sawa ba ri jungi kanom yap lada mangi ki trashnong i ong bangin yakun bat bangin im ka Australia ha ka sien ka ban ningkong mensham snem ka itu ka buram ka khat ya ki ni ki aborigines ki trashnong hadin ba bun snem la nyau po yeki balai namar finally ki trashnong try muluk aborigines sa Australia da ka jingai perta ke jongki ki doli ki ngap ya ka sur ke jongki hang nuru ai ngin penon kami ke ne bung yong ka cloud ka bor kam de cloud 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 ka ri jong cloud ka bor ke jongi but ngan yu tu pi tang iwe iba kan mau ha ka jingja jong ka kenram jong ki farmers in nongrep hari India ila sya bom keleng na Punjab da ki tayo ka curfew la sya siat ru kata ha ko iga ski u prime minister jong hari India ula yo ka telephone call na u prime minister jong ka Canada bat uang bat om leben wat om iltreat ya kisik ki badan ha Punjab bat ha kiwe bentah ki nongrep jong kari India uai wa pas ya kata message u prime minister jong ka Canada balai namar kisik ki don ka vote bank bat uai na ki MP ki jong ki udon ha ka cabinet jong ka Canada kata ketika juk ka bagi don kam ban penkiem ha preng jongi ha bang ye kren ngan kren shu chpang bu lai pun riu u he kumno yo ar pusau ngan chubu ipi tang kane ga jingkeli balada ka NPP ka ba job ar phau ngut ki MLA ar hajas khat prai general elections ar phau ngut ki job hadin ki poi ar huai ma lada arpuwe ngut ki job bat haka cabinet urung uhmen non MLA kamu chief minister bat upara James bat ukada tang arngut sipara ki bat ya ka senchar khadar kaba setangkat nungi mintang election kemut kane sansnem balengi ngimla lada ngi introspect lagi pek haladi hangno ngiduna mar ngimdai ka judgment riu ka basha senchar pulia biang ya history kumno kis im ki jongi ki poi shadow shajan depur silhet saki bun ki benta jong Bangladesh saki bun ki benta jong Assam Tripura ki brio ki jongi kila let kum ki nongrep kum ki nong senchar kum ki nong job balai menta haka 21st century nginong ngimla syo ngi sarandana kata kadai ka mensim jong jing khau pun hendai ladangi penki ya ka mensim ba em kari gade ka jongi ngan bu tangi ka ni ka kentien
bahkan ni kari kiwei kila banwan nang nuru na Kanpur na Delhi na Calcutta nang nuru wan Henry ya kitu ginong wan ong iki ya mo ong yalam yang sa block 3 nong Mali na Pinewood te tip show da mat swa yo madu bahir hetman unong ali yalam lenti nga mi thu poi kumnu sa nong Mali Henry mangi kare ka seng ka bumi na kane ka dawmet kanne ha kane ka dawmet bat kanye ne ladang ngi ong kanne ka de gri ka jungi kiwei ki de tang ki nong shong wai kiwei ki de tang ki nong shong kenrong mangi ngi de ki tra jung ni gri lada kata ka bensim ka don hangi ka jing pen scam ya ka youth wing ka de shisha ka jing pen scam ya ka jing long try ka jungi ya ka ni gri ngin om la bandu apa yang dibuat kita yang keren ya ke failure jong ke sarkar ni hab man sengutu ikani u MLA u bapijit u nong mi kmat bapijit dai u kenjamana bahab na beneng dai u jing tau pala u alien bawan na ke planet u MLA u jong pi u MDC u jong pi u dai kadur ke bapibet hak ka yet commitment step hi ka dol jong la piong uba biet la piong ubam nang uba tang ke emotion uba sulik tha kwai pikiran kat bakren pikiran yala dia namar u klem thung dala dia yala dia ma phi benyon ha EVM dai ma phi ki bapen jong iki ha assembly lada ka sarkar ka her kedan kat no nuru ka reflection bangi her kedan mangi ki electorate te perkat hipi ka standard jong Megalia Assembly kat kendai spak nyupuar menu badan hangto bat hadian san kusnyam ngilong kumno ladang ila perkat ya kata ai ngin tau ka lentiat ka batmai nak bendagari ka jat menriu bat ke jingbet ke jingbiang om tang ki jongi Henry ke pateng ke benangwan ngikran kat bakran kani kadai kari hakaba mangi ngin hap ban syong bat sa ban long kenrat bat ya kata ka jingin long kenrat bat nganong ipi syawang syong no ngila long nong India hadin mengisain ya ka Treaty of Yandabu kat praspa at penriu kata ru bat ka British India tat hadu baki sim ki jongi kisain ya ka Instrument of Accession ngila long Scheduled Tribe lingba ka Scheduled Tribe Presidential Order 1950 ngilalong nong Megalia kat kendai spa nyupuar ngilalong ki kun jong ka bri nyu trap daki pau hajas nem bat ngin nyai long kumta lada ngiudon ka jingkut jumun bangin sa bangin ne bangin long ki nong senchal ki nong taudur ki nong penwandur bat ki nong yalam ki ban nahmat ngin nyetre rengkat ki negative points ki babun ngin minus ya kata ai ngin concentrate ya ka ekwalong positive da kata ka quality ke jongi kam duna nganong pi ka quality jong ki nong ilam ke jongi kam duna ngila banyesat hangno ru parliament jongri India United Nations ngidon ki bru jongi ki bala banyesat ngiri ben sorang ya ta hap na strength nyom ya jingklan ke jongi ha ka bom